Northeast, Meghalaya, our own brothers and sisters, whom the tribals consider as Dakars, that means non-tribals, they are getting beaten up. They have been getting beaten up in the last 40 years. Nobody raises a voice against that. Kene kadai ka video kabalami napok ka jela West Bengal hakaba kane ka khar Bengali khar kan thai kabal tep kartang tum ka Rakhi Mitra kane ka breu ba bun sien ka ba JA hapo Shillong yaki khar Bengali kane ka breu ka shai mi be khmat ban keran ki social media hakaba dei baka jingsha la ben khar Bengali ki bisang basa hang ne hapo jela Meghalaya jongi Hai haus na mubaladam hakapor baki KSU klabu yaka notice laneka plakat apo PB daka baong ba all Meghalaya Bengalis are all Bangladeshi kane kade kata plakat ke baki KSU klabu apo PB hadin magane khar Bengali na po West Bengal kabade artat ka BJP spokesperson kala balan kala keren hakmat halor ka jingtho jeng ki KSU yang tu ka signboard Henry samanta ka sin par kane ka joi ka breu kalami bakala keren halor ka jingjia hakabaka jingya rally choka FKJCP kum kata ka rally ka bayday bat ka unemployment rally bat ka balajia syaka jingya syo yadat apdang ki non tribal ka bamut ki dikhar bat ki khasi kane ka dikhar Bengali ka Rakhi Mitra kala keren biang hakane ka video dak baang babarwa ki badai hapo Meghalaya ki badai ki Bengali ki Hindu Bengali bagi dai ki heman ki para jong katai ka beriu ka bomod ba katai ka beriu ka Bengali bagi tu ki khar Bengali Hindu ki basang ne po Meghalaya jongiru ki dai ki bahaya masam cakane ka beriu kum ba kane ka beriu kala ong ba kane ka beriu kala ong ru ba ka jingsha syo ki khar Bengali men haka jingya rally caka FKJCP ki khasi jongi ki latet kila syo bat tang baki tit ki syo tang kata kasin henry kila penyap ru ya ki khar Bengali dan ne kini kejar khar haki por ki baladab kumbakane ka breu kala kam try bat kini ki ege baro ki bakane ka breu kala keren ki dai tang ki kam politics dan ki jingle ki politician khamtam bakadai nakaseng BJP barhadin bakane ka video kala sapriang hakalang sodong jaga jela Meghalaya kakong Angela Rangat kadika breu ka ban ningkong dua ban keren persya yang ka Rakhi Mitra hadin baka jingkiran congka kalau ka balaj namar ba katika breu ka keren bay tangan menta ka jing bahajing miat caki khar Bengali dan ki khar Hindu bat kam keren pat namenta ka jing bahalem caki breu hang ne hapo kari India jongi lagi deki Muslim ki khasi dan ki Dalit dan ki Kristian ru ter bat kane ka Rakhi Mitra ka khar Bengali kala keren bay tangan menta ka jing bahaj caki khar Bengali bat ka kong Angela Rangat hakane ka message cengka kala teks hapo social media cengka da ka baong baka Rakhi Mitra kadika BJP spokesperson bat kam don hok ban balain lane ban batha yakinong yalam jaga jela jengi ban sim action halor ka to ka jingjia hakabai dai baka jingya rally cengka FKJCP ka kong Angela Rangat kala talan susu da ka baong ba shanop haja hakipor baka jingsha leben yaki Kristan hakalang sudang cakari India yaki Dalit bat kumju yaki Muslim pamjumi henry taman takasin pami namar ba shalak ben yaki khar Bengali ki khar Hindu ki badan hang ne hapo jela Meghalaya jongi susu kong Angela Rangat hakane message kalaong baki nong yalam hang ne hapo jela Meghalaya jongi lada dan kanono ka jingya kachia laudai u non tribal lane ki dikhar lane laudai u khasiru ki nong yalam hang ne po jela Meghalaya jongi ki pej ki penbej ya ka jing bakla bat ban su thau siliang kumbale kane ka Rakhi Mitra tang da sya syo i khar Bengali le ni khar Hindu kane ka Rakhi Mitra ka mi bej hendrai habaji apat bat ki beri ki bamdai ki Hindu le ki bamdai ki Bengali kane ka Rakhi Mitra kami madan dan kami perthai maka kong Angela Rangat hakabakado kalaong ba sangai si sendan yakini kam politics jangan ka Rakhi Mitra bat wat penan kam baklaro ikin tin ki bat tomed kum ki kam penyap bereu lane syok dat ki balong tomed kane ka kong Angela kalong ya ka Rakhi Mitra bakam dai ban penan kam bakla bat kam dai ru ban le salak khle hakabai dai maka jingya kenat ki bom dai nakajo ka cai benreu bat hakabakado susu kalong ba ka jingya isi ka de jing isi
kajing ya syo lane kajing ya kenat kan dewi kajing ya kenat hendai lada kajia hakno no por ngidai ban yang ban penbet ya ka ka badai hak ban long lane ban pej ya kajing sya la kadai hakino benta jongkari India.